Para bangeit ba ïeit, ka khubor revival ha kane ka janmiet kaba phi lah ban shem na ka ktien ka jong U Blei kaba ngan buh hangne. Na ka kitab Ki Kam Apostol ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 8. Ki kyntien kiba ong, hynrei phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi. Nga kwah tang ïa kito ki bynta kiba ngan shim kum ka nongrim jong ka khubor ban kren bad ban pynsngew hapdeng jong ngi lang. Lada nga pule lut hangne ka ong, bad phin long ki nongphla ïa nga ha Jerusalem bad Judia baroh bad ha Samaria bad haduh kaba kut ka pyrthei. Hynrei kaba nga kwah ban ong ka long ba ka nongrim kaba ngan kham pynshong nongrim ka dei na kane, hynrei phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi. Kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ban wanrah hapdeng jong ngi. Katkum kane ka dkhot ngi sngewthuh shai ba U Mynsiem jong U Blei u long uta uba don ïa ka bor. Na kata ka daw u nongrwai sha mynsiem u ong, to wan Mynsiem, to men pynkhlaiñ ki kjat thait jong nga. Hangne kine ki kyntien ki dei kiba U Jisu u la kren ha ki synran ha kato ka jingmihpaw. Hadien ba la sahnarphna ha ka jingïakynduh bad ki synran. Bad hangta u la ong ïa ki, hynrei phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid ha phi. Kane ka dei ka jingkren ka jong U Jisu hadien ba u pyntngen ïa ki synran. Ki synran hadien ba la sahnarphna ïa u ha ka diengphna, kim don nongïalam shuh namar ba U Jisu u la ïap. Kim ïoh nongïalam shuh. Ynda kim ïoh nongïalam shuh, katba dang ïadon hangne ki dang ïashongkai. Ki dang ïashongkai hangne ha ka kamra ha Jerusalem. U Khrist u la mihpaw, bad ynda u la mih ha ki, u la ai ka khubor jingkyrmen. U la ai da kaba ong, phin ïoh pdiang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem. Bad hangta hangta ynda u la lah ïathuh ïa kine ki kyntien, katba ki dang ïakhmih hangta ïa U Jisu, kyndit kyndit hangta la pdiang noh ïa u sha bneng. Bad u la pdiang noh ïa u, bad ki synran kim ïohi shuh. Kata ka dei ka jingjia ka por jong kane. Ki synran kim ïohi shuh namar ba ïa U Jisu katba dang ïashong hangta, ynda u la dep kren ïa kita ki kyntien, la rah noh ïa u sha jrong. Hangne ngi sngewthuh shai ba U Mynsiem u long ka bor. Bad ngin kynmaw ba U Trai Jisu ïa lade kumba nga la ong, u la shah ïalam ha U Mynsiem sha ri khlaw. Bad ban pynpaw ruh ïa ka bor jong ka jingkhlaiñ haba u don ïa U Mynsiem jong U Blei hangne ha ri khlaw. U Soitan u la mut ban pynshoi ïa u. Ka jingpynshoi kaba u Soitan u la sngewsuk eh ban pynshoi ïa U Jisu bad ban pynngop, ka dei kane kawei ka bynta. Ka dei kaba U Jisu u la shah jingit 40 miet 40 sngi. Hynrei u la tyrwa da ka jingbam. Hato kata kam dei kaba sngewsuk lada ma nga bad ma ngi kiba don hangne, 40 miet 40 sngi kam ïoh jingbam, haba tyrwa da u kpu ne da uno uno ngi jin da la kynrup. Tang shi sngi bym ïoh bam, lada ngi ïoh ngin sa leh kum ki mrad ki sniang bym ïoh jingbam baroh shi sngi. U Jisu te uba la don ïa u Mynsiem jong U Blei u la long khlaiñ. Um shym la ngop, um shym la kohnguh ïa ki jingong ki jong u Soitan. Hangne ngi sngewthuh ba u Mynsiem u long ka bor ïa nga bad ïa phi, u don ka bor ban pynkylla ïa ki briew. Nga kwah ban wanrah katto katne lyngkot eh, ym da dei ba jrong ha kane ka janmiet. U briew uba pop katno katno, ha kaba ynda u Mynsiem jong U Blei u la trei, la u don ka dohnud nar, la u don ka dohnud maw, kata ka dohnud kan sa kak arliang ha u ka bor Mynsiem. Kan ym shan jaka, da kynmaw ïa kata. Namar balei ba u Mynsiem u don ïa ka bor ban pynkynduh shaphang ka hok, ka pop bad ka jingbishar, ong u Ïoannis. Hangta ynda la wan u Mynsiem, u briew uba eh ka dohnud, u briew uba riewnar tam, un sa mad ïa ka jingkynduh shaphang ka pop bad ka hok. Kata ka dei kawei na kiba u Mynsiem u don ïa ka bor. Ha ka ktien jong U Blei ngin shem, haba u David u la dep leh ïa ka pop da kaba leh bor ïa ka tnga jong u shipai. U Mynsiem U Blei u la trei ha u, u la babe, u la phai pat sha U Blei ha ka jingduwai. Phin sa pule ïa ka jingrwai Salm jong u David, phin lap ba u David kum u briew uba jynjar sat, uba la leh ïa ka pop, u la babe ha ka jingtrei jong u Mynsiem, u la ud ha khmat jong U Blei ban pan map. Un pynkynduh shaphang ka hok bad ka pop. Ha u Mynsiem ym don pop ban rieh ynda u la pynkynduh. Ym don pop ba lah ban rieh ha ka bor u Mynsiem, baroh kin sa phla. La ngi bamsap, la ngi leh ïa kano kano, ym don jaka rieh ha khmat jong u. Namar balei ba u Mynsiem u la ïoh jaka, ynda la ïoh jaka ha nga bad ha phi, la synshar da u ïa ngi. Na kata ka daw kiba bun ki briew, haba ka bor jong u Mynsiem ka la trei, ki don shibun bah ki briew kiba kren beiñ ïa U Blei mynta. Ki kren beiñ ïa U Blei. Uwei na ki president jong ka ri Brazil uba kren beiñ, u Mynsiem jong U Blei ïa u um pat ktah. U ong lada nga ïoh 5 lak vote, wat U Blei um lah ban pynrem shuh ïa nga. Shisha u ïoh. U la ïoh shisha 5 lak vote. Hynrei kaei kaba jia, shi sngi shuwa ban bam smai kum u president u la ïap noh. Kata ka dei kaei kaei tang ba kren beiñ. Hynrei ynda la wan une leite, ïa ka bor la pynkup ha u Mynsiem. Ïa ka bor la aiti ha u ba un ktah ïa ki briew kiba pop, ba un pynsngewthuh ka hok bad ka jingshisha bad ka bym dei ïa ka hok. Uba kren beiñ katno katno, hangta lada u Mynsiem U Blei u trei, un sa kynduh shaphang kata. Kat haduh mynta ki don ki nongkren beiñ Blei kiba shyrkhei shyrkhei. Ngam lah ban jer lut, hynrei ki don kiba nga la pyllait ruh kum kawei na ka jingtip ïa ki. Na kata ka daw kine ki long ba kim pat mad kiba u Mynsiem U Blei um pat pynkynduh. U don uwei u nongrwai uba la pawnam bha. Ha kaba nga kyrteng nga la kum klet, nga la pyllait ïa khana jong u. Une u nongrwai hadien ba u la rwai, u la rwai, u la pawnam kylleng ka jaka. Katba u nang rwai ha kawei ka concert kaba heh bha, ynda ha kaba khatduh u la dem khohsiew khrop ha madan. Ynda la dem khohsiew, u Mynsiem U Blei u la pynkynduh ïa u hangta. Bad u la dem khohsiew, u shim ïa ka guitar, u lympat ïa ka guitar, namar ba ka dei ka guitar lait ka meh ding, bad ki briew ki la risa. Kiba don ha concert ki la risa hangta, bun ki la ïasngewkmen. Une u nongrwai u la dem khrop ha madan ban duwai. Ka bor u Mynsiem ka la ktah, u ong, ka jingsuk, ka jingsuk nga kwah. Hangno ka don ka jingsuk? Hynrei kaba sngewsih ba une u briew u mad tang ïa ka jingktah jong ka bor mynsiem ban pynkynduh ïa ka hok bad ka pop, pynban um shym kylla ba mut. Kata ka dei ka bynta kaba eh. U la ïap sha bynta jong ka dien, shadien ka bynta jong ka stage ba rwai concert. Ka spah u biang, ka jingim u im lyngkar. Ka kyrteng jong u nga la kynmaw u Macbee. Hynrei hangno ka jingsuk, u kylli. Shaei ka jingsuk? Um don jingsuk mynsiem. Bad kumno u sngewthuh ba um don mynsiem, um don jingsuk? Ka daw ka long, ynda suki suki u Mynsiem U Blei u ai tok hangto, ktah ka jingim. Kata ka dei ka bor kaba u Mynsiem jong U Blei u don ka por ban pynkhlaiñ, ban pynkylla ïa u briew. U briew uba pop, uba riewnar. Kat ka jingriewnar halor ka diengphna kito ki dakaid. Ynda u Mynsiem jong U Blei u la wan na dur jong ka paro hangto ruh, u la tyngshaiñ ban pynkhlaiñ ïa u Jisu, ban pyntngen ïa u. Une u dakaid hangto um shym kren ei ei ba u ïohi ïa u. Hynrei u Mynsiem jong U Blei u la ktah ïa u, ka pynlong ïa u ban kylla ba mut. Nga dang thoh ïa kawei ka article lane ka long ka khubor jong ka jingïalap ha ki kot khubor, kaba nga ai kyrteng ka khubor ba sngewthiang tam ïa u nongpop. Bad kata ka dei ka khubor kaba u Jisu u ong, la map noh ïa ki pop jong me, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha Paradais. Kata ka long ba un da wan Mynsiem jong U Blei un pynkylla ba mut. Kaba ar ka long u don ka por ban pynithuhpaw. Ka ktien jong U Blei hangto, ki samla ki tymmen hangto ha u Joel mynne nga la dep ong ba kin sa ïa ithuhpaw, kin sa ïa phohsniew. Kynmaw ïa ka revival ha ka 2006, bun ki khynnah rit kiba dang rit dang rit ki ïa ithuhpaw. O, ki la ithuhpaw bun byllien ba nga kynmaw. Bad kane ka jingithuhpaw ka la jia ha kito ki snem. Kaba kine kiba ïoh ïa ka revival ki ïathuh ba ka pyrthei ka long kaba kumta, kaba kumta. Hynrei don pat kaba sngewsih ba lada ngim ïit ïa kita ki bor mynsiem, ki dei pat ki jong u Soitan. Namar kumba ka long, lada nga pyrshang ban bishar ïa kaei kaba la dep bad mynta, nga ïohi ba ka sdang bad ka lam shata. Hangne ngi sngewthuh ba ki briew kin sa ïohi paw. U Jisu uba don ïa u Mynsiem jong U Blei u ïohi paw ïa kiei kiei, u Ïoannis u ïohi paw. Bad ma nga bad ma phi ruh lada ngi don ïa u Mynsiem jong U Blei, ngin sa ïohi paw kaba U Blei da lade un pynithuhpaw ha ngi. Un pynithuhpaw. Bad ha kata ka por ym tang ba ithuh paw, ngin sa nang ban ithuh lypa, ong ka kitab u Samuel. Bad u Mynsiem u Trai u wan jur ha me, bad ma me hi ruh men ïathuh lypa lem bad ki ban pynkylla kum uwei pat u briew ïa me, ong kitab banyngkong Samuel 16. Kata kaba mut ki briew kita ki por kin sa long kumta. Balei ki nongïathuh lypa ha ka kitab barim ki lah ban ïathuh lypa? Ki don ïa u Mynsiem jong U Blei. U don ka bor ban ïit ïa kiei kiei kiba shisha bad ka bym shisha. Kumba nga la ong, ngin ïaid lyngkot lyngkot. Ngi im ha kine ki sngi kaba ki sngi jong ngi, ki jyllei ki nongïathuh lypa, ki jyllei ki nongkren khubor, kiba lamler bad kiba ym lamler. Da ka bor briew ïa ka jingkren ïathuh khana lamler, ïa ka jinglamler, ngin ym lah ban bishar lymda ngim don ïa kata ka bor mynsiem ban ïit. Shibun bah ki briew ki la ngop ha kine ki sngi, hynrei balei ba ka bor jong ka jingim ka la matlah noh ha ka jingmut jingpyrkhat? U Mynsiem um shym don bad u pyndkoh ïa nga bad ïa phi. Ha kawei na ki jaka, ha kawei na ki balang ngi lap ba ki briew ki la shah ïalam bakla lut kiba bun. Kawei na ki balang kaba phone ïa nga nangtei na thaiñ border Assam, ka la ïajan shito sha ka Block 2 Assam. Ka ong kumne, Bah, ngim don pisa ban khot kren ïa phi. Katno phi shim? Nga ong, em, ngam ju don kum kata. Hynrei kaei kaba phi ïa donkam ma phi ban leh, to leh da ka jingsngewbit. Lada phim donkam ban leh ruh, leh ïa kaei kaba phi hun, nga ruh nga hun. Ki ïa khot kren ïa nga, ynda la ïa khot kren hadien ba nga la jubab ïa ki, namar ki khot jingïaseng ïalap, nga ong, em, ngam shym lait. Te ha kata ka por ki ong ïa nga, pynkhot noh ma phi ïa i pastor ban tei long. Haduh ba nga la lyngngoh, nga la kylli ïa ki, phi ïadei balang aïu? Ki ong Presbyterian. Nga ong, kumno Presbyterian phim tip bym long ban khot ïa i pastor ban tei? Nga kylli shano ki nongïalam, shano ki tymmen basan ki bym hikai de ïa kata ka constitution pynïaid balang. Ka riti pynïaid balang ngi dei ban tip. Ong une u rangbah ba uta u tymmen basan u thut noh tang na ka daw bym shah jied rangbah shnong u khun. U thut ïa ki para bangeit balang. Ong mynta i tymmen basan i shong kumne bym jied ïa u khun jong i, u thut noh ïa phi. Kum kata ngi matlah ha ka bor jingmut kaba dei ban rah ha balang bad ka bym dei ngim ithuh shuh. Ngi la pynkhleh khaw lang. Na kata ka daw, lada u Mynsiem jong U Blei u don, un sa ai ïa phi ka bor ban ïit kano kaba dei bad kano ka bym dei, kano kaban ïakhleh lang bad kano ka bym ïakhleh lang. Sa kawei ka bynta ka long ban ïit ïa ki Khrist lamler. La ki dei ne em na U Blei? To tynjuh, to ïit ïa ki mynsiem, la ki long ne em na U Blei, ong u Ïoannis banyngkong 4:1. Namar ki mynsiem kine ki sngi ki bun na u Soitan, bad kynmaw u Soitan u don ka bor ban leh jadu, u don ka bor ban leh kam bah, u don ka hok u kam trai ïa ka hima. Kane ka hima ba ngi shong ka dei ka hima kaba u Soitan u la dep kam trai. Ha ka por ba u ïalam ïa u Jisu, to pynnoh na jrong ka dong jong ka templ, u ong kumno? Ngan ai lut ïa ka hima jong nga ïa kane ka pyrthei. Hynrei ynda la wan u Mynsiem un sa ai bor te ïa ngi ban leh ïa kine, ban ïit. Bun bah mynta ki la hap ki la ngop na ka jingngeit. Namar balei ngi hap ngi ngop? Ba ngim lah ban bishar, ngim lah ban sngewthuh la ka dei kaba bha ne kaba sniew. Phi kynmaw ïa uto u nongïalap uba la ïalap kylleng ka ri Khasi. Bun ki balang kiba la ïangop. Bad haba la ngop wat ki para bangeit kim ïa dih dawai shuh mo. Shane ngam tip, sha ngi la rung. Ha balang jong ngi ym ïoh. Shu ai nguh ïa U Blei. Namar ba ki tymmen basan la long kum ki rishot kumne ki la ïa ap lypa shuwa ban wan. Hynrei kim ïa wan. Te ki bangeit hangto em ha ka jingïalap jong ki la khang ban dih dawai. Ngi lei la don kiba ha ïing ha sem kiba ar kmie lai kmie la kulmar haba da ïap briew da khot ym wan shuh. Da ïathoh khot ym long, da ïashongkai kumne ban ïakren ym ïalong, long tang pra party, long tang pra ba ïaleit kumto. Ka jingïaseng 12 baje mynmiet ym dei mynsngi. Ha kaba khatduh u don uwei u rangbah uba la ïabat kam ha ki bor jong ka Presbytery, u la bat ïa ka kam jingïaseng secretary jingïaseng samla Presbytery. Kumta ter ter uta ruh u don lang ha kata ka apot. Na ka kam sorkar mynta u la resign, mynta u ka la long tang u nongkit mawria bylla. Bad une u nongïalap u la hikai ba dei ban die lut noh ïa ki jingdie jingem, jingdon jingem. Hangtei shnong jong ngi u la ïa die kumta ter ter. Hynrei la ïa ïeh sa tang i jaka iba shong ïing. Wat ki dawai ym treh dih, la dih tang da umphniang. Bad kaba phylla eh ka long ba ha kawei ka janmiet ynda la dep lut ïa kita baroh ki la ïa ap ha kawei ka kamra ïing kaba la buh u leader. Bad kata ka jingap em ka long ba U Blei un shaw noh. Bad ynda la phone uta u leader ïa U Blei, U Blei um pat lap. Um pat wan. Ki don number phone ïa U Blei. Phi ïa don number phone shane ïa U Blei? Te ïa don ïa ai lem phi. Nga te ngam don. Hynrei number phone jong U Blei kaba nga nga don dei tang lyngba ka ktien jong U Blei. Kita ki la pynngeit ba ngi don number phone, tang ba u number jong U Blei um long ban bat ki paidbah. Long tang ban bat uta u nongïalam. Bad U Blei u shim phone tang da phone ma u, da phone ki para bangeit um shim. Sngew thamula dei. Kata ruh la matlah te ka jingngeit, ym sngewthuh ba la bakla nga lyngngoh. Uwei u kñi jong nga u dei u tymmen basan hangta u don lang. Kat kata ba u don number phone ïa U Blei uto u nongïalam jong ki. Hynrei um tip ba ka la dei kaba bakla, la ïeit matlah kumba ïa ong ki longkmie ïa ka khun ba ïeit samla. Haba la ïeit matlah u dei uba kumno kumno ym pher. Hynrei hangne ruh ka long kumta. Hynrei kaba sngewsih mynta ka long haba une u briew um pat wan, bad uta U Blei um pat wan shaw ïa ki, hap ïa sdang ka thung biang, ka khyndew la ïa dep die shano ïa thied kper. Isynei bha. Nga isynei ïa ka jinglong jong ki. Mynta bym jia te hap wad beit da ki. Te dong ktung ba la bret ki briew ruh. Haduh kata i pap shisha. Kine ki dei ki jingshah ïalam bakla, balei ki long kumta? Ka ktien jong U Blei ka ong, kin to tynjuh, to ïit la kita ki mynsiem ki long ne em na U Blei. Ka bor kaba dang sah ka long u kyntiew ban rah ïa ka nam jong U Trai. Ynda kumta U Jisu u la wan phai pat ha ka bor mynsiem sha Galilea. Te ka nam jong u haba u la wan phai ha Galilea, ka la saphriang sawdong ka ri, ong ka Gospel Lukas 4:14. Kaba mut u mynsiem, namar U Jisu u don ïa u mynsiem u la rah. Uno uno u briew ba don ïa u mynsiem jong U Blei, u mynsiem jong U Blei u rah ïa u shajrong ban pynkiew ïa u. Un ai bor ban phla. Hynrei phin ïoh diang ïa ka bor ynda la wan U Mynsiem Bakhuid, bad phin sa long ki nongphla. Hangne ka dkhot kaba nga buh ka nongrim la dep ong. Kane ka long ba U Jisu u ong ïa ki synran, bad kin sa don ka bor, Kumta hadien kata kynmaw ka jingïalap jong u Philip, ka jingïalap jong kiwei kiwei ka la don shisha ka bor. U pynkhlaiñ ïa u briew ha kaba shapoh, kaba mut ka jingmut ka jingkhlaiñ ka dohnud u briew ba un ai ïa nga phi. Katba kum kata ka jingkynrei ka burom ba un pynkhlaiñ ïa phi bad ka bor da u mynsiem jong u briew ha kata ka bynta shapoh ka dohnud, ong Ephesus 3:16. Ki para bangeit ba ïeit, un sa weng lut ruh ïa ka jingsheptieng jong nga jong phi. Lada ngi don ïa u mynsiem, ka ktien jong U Blei Timothi hangto ka ong, hynrei ka jong ka bor bad ka jingïeit bad ka jingleh ryngkar. Hangto ka ong namar U Blei um shym la ai ha ngi ïa ka mynsiem ka jingsheptieng, hynrei u ai ïa ka bor, ka jingïeit bad ka jingadkar. Bad ka bynta kaba khatduh kaba ngan kham ban eh ha kane ka por ka long ar tylli ki bynta. Kito ki bynta ka dei kaba nga shu kren lyngkot lyngkot. Ka bynta kaba khatduh kaba donkam eh bad nga bad phi ynda haba ngi la pdiang ïa u mynsiem, un ai bor ïa ka jingim jong nga jong phi ha kaban pynkhlaiñ. Bad kata ka jingkhlaiñ ka long ka jingïaishah ïa ki jingeh bad ki jingtynjuh. U briew khlem u mynsiem jong U Blei tang shu tynjuh khyndiat, u la hap, u la ngop, kam pher uei phi long. Ha ka balang ngi long kiei kiei ki nongïalam kiba khmat ne kiba hadien, khlem mynsiem U Blei tok la hap. Nga pule shaphang kawei ka kot kaba la sngew kumba ngan ïam jaw mat shisha nga te. Ka kot kaba nga pule ka kyrteng Torture for Christ, ba la pynshitom beiñ na ka bynta U Khrist. Ka dei kaba la thoh shaphang ka jingïaid lynti ka jong Pastor Richard Wurmbrand bad uwei u paralok jong u, u Florescu. Ka long ka kot kaba dak pynsngewsih bad kaba ngam lah ban mutdur. Ka khana ka jong u ka long ki im ha Romania. Ha ri Romania namar ba ka dei ka ri bym shah mane Blei. Ka dei ka ri komunis. Te kine ki don hangtai. Phi tip, ha ka jingïalap kylleng kylleng une u pastor ryngkat bad ki paralok u la shah set patok shiphang shiphang haduh 20 snem u shong patok. Shiphang la lait, shiphang la set, shiphang la lait, shiphang la set ïa une u pastor Richard. Bad ha kawei na ki bynta haba u dang don hapoh thanat u ïohi ïa uwei u briew uba thiah khlem ka jaiñkup. Hangta ong kata ka jingthoh, "If there were Christ, I will give him the blanket." Lada utai u dei u Khrist kaba mut ngan ai ne em ïa kane ka jaiñkup thiah ba nga don, ong une u pastor. Kata ka dei sa kawei pat ka kot kaba la thoh da ma u. Ka don kata ka kot kaba ong, lada utai u dei u Khrist kaba mut ngan ai ïa ka jaiñkup, kata kaba nga la kren ha mynne kata ka jingthoh nongwei. Hangta kaei kaba la jia ka long ba hadien ba la pynshitom ïa une u pastor, ngan ym ïathuh lut, ka don kawei ka rben bha ka kot, ngan ïathuh tang ïa kaei ba jia. Ïa une u pastor em, ynda u la ïalap ïalap ha Romania bad ki paralok, la pynshitom beiñ ïa u haduh bym lah ban batai. Ong kane ka kot kata ka jingpynshitom ka bym lah shuh ban batai bad ka bym pat ju mad. La set patok ïa u bad u paralok na ka bynta ba u ïalap ïa u Jisu. Ym shah ban ïalap. Hap shu ïalap shapoh ka kamra kaba rieh, ym long rwai jam. Ym long duwai jam. Tang shu ïohsngew kine ki sipai ki ong kumno, ngi sngewhun tam ban pynïap briew. Hynrei kaei kaba la jia, la set patok ïa kine ki pastor, u Florescu bad u Richard Wurmbrand. Kaei kaba jia paralok, la set lang bad ki khnai ha ka kamra kaba dum bha. Bad phi tip, khlem bam khlem dih la set lang. Haba kine ki khnai ki thngan ki dait ïa ka met jong ki, ki hap ban ïaleh thma ïa kita ki khnai khlem ïohthiah. Namar ba ka dei ka kamra maw kaba ym lait thliew, kaba ym lait nangno nangno. Ha ka dum. Kumta ki khnai kiba heh bad kiba sngaid la ong ba hadien ba ki la thngan la thngan ki la dait ki hap ban ïaleh. Hynrei set hangta ym long, kim pat hun kum kane ka synduk paia simen kumne. La thep la shna ïa kata ka synduk paia, la thep ïa u briew ban pynïeng lang hapoh. Hadien nangta la sah da u prek sawdong sawdong ban khih khyndiat ruh la dei ïa u prek. Thep hangta ym hun. Hadien kata la thep ha kato ka fridge kaba pynpjah jingbam, kaba pynpyngngad ïa ki jingbam, kaba ngi pdem thah lane pdem ice cream. La thep hangto, ynda la ïohi ba kine ki briew ki la sdang sdang ban ïap noh namar la pjah palat kin ïap. Kine ki shipai ki sei nangto ki sah biang ha ka heater, ynda ki la sah ki thep biang. Hynrei kata ki leh ki kylli, men len noh ïa u Jisu, lada me len ngim leh shuh. Une u pastor ba une uwei pat u pastor u ong em. Ha kaba khatduh la leh kumno kumno kim shym kohnguh. Kaei kaba jia? Ka long ba ha kata ka por kine ki shipai ki la wallam da u khun jong uta u pastor Florescu, u khun ba dang 15 snem, uba kyrteng Alexander. La pynïeng hajan jong u kpa. Lada mem len ïa uta u Jisu jong me, ngin ot noh ïa u khun jong me na ryndang. La pyrshang ban buh ïa ka wait ha ka ryndang. Hangta mutdur ma nga bad ma phi. Kaei kaban jia lada ka long kumta? Ngin dang lah ban shah? Hynrei kaei kaba la jia hangta ka long, men len ne em, ki la kylli da kaba pynjaw malu mala ka snam na ryndang u khun. U kpa ba ïohi ïa ka snam u khun, ka jingmut jingpyrkhat, ka ummat ka la tuid, o ka mynsiem ka la kad arliang. U la isynei ban ïohi ïa ka jingïap u khun ba ïeit eh jong u ha khmat jong u, yn ot ïa ka ryndang. Hynrei kaba phylla hangta, une u kpa haba la kylli biang, hato men len ne em ïa u? Jubab u pastor, hooid, ngan len. Hooid, ngan len, tang ba pyllait noh ïa u khun jong nga. Kat kata ka jingkylli kaba u mad, ka jingim ka jong u. Mutdur ma ngi kiba ïadon shane shakhmat, lada nga nga la don khun, lada ma phi ba la ïadon khun, kat kata phi ki longkmie ba la don khun, hato ym aiti na ka bynta ki khun? Hynrei ka jubab kaba u khun jong Pastor Florescu u ong, ko pa, ko pa, wat long u kpa uba shah, uba shet kylla. Wat shet kylla ïa u Khrist. Lada nga ngan ïap, ai ngan ïap ma nga bad ka ri jong i pa ha u Khrist. Ai ngan ïap ma nga bad ka ri i pa ha u Khrist. Wat long u nongshet kylla, ong une u khun. Hangta u kpa da ka jingjaw ummat u ïeng bad u ong, ngan ym shet kylla bad ngan ym len lano lano ïa u Jisu. Bad hangta ki shipai ki la ot ïa ka ryndang u khun jong u, ka la pynshait ïa ki kynroh, ong ka jingïathuhkhana. Kata ka dei kaba jia shisha. Tang kumba mynta 65 snem, 70 ei ei. Ka jingshyrkhei sha kiwei ki ri. Hangta hadien kata ïa u Richard Wurmbrand la dung da ki sum, la dung da ki tari na kine ki dohjem. Phi tip, hadien ba la shah dung kumta ter ter, o, ki la ïeh noh namar ba ki la mut ba u la ïap. Ka krong ka la pei lyngba. Kine ki snier ki la mih. La ïeh noh ïa u hangta ha kaba khatduh u la par suki suki. U Blei lyngba u Mynsiem u la pynkhlaiñ ïa u. Ynda u la pynkhlaiñ, kaei kaei ka bym sngew lah ngeit. U briew ba la mih ka snieh ramadan, ka krung kaba la pei thliew, un dang poi sha la ïing da kaba shu par. Ynda la ïohi hangta ïa u phyllaw, ka tnga jong u katba ka dang mih i kumba ka don mano re mano, ynda ka la peit hangta, ka ïohi ba dei da u tnga jong ka, ka krung ka la pei thliew. Hangta ka la mareh, ka la mareh, ka la ïam, bad ka la ïarap ban sumar. Bad ainguh ïa U Blei, U Mynsiem jong U Blei u la pynkhlaiñ ban ïaishah. U la ïoh jingkoit tang ba u im tang uwei u khlai. Namar ba uwei u la duh noh ha ka por ba shah dung. Hynrei kaba phylla hadien ba u la shait la khlaiñ, um lah shuh ban ïaid kumne, u la hap ban shu shong na kito ki wheelchair. Hynrei shisien ba la ïalap ma u, u lah ruh pat ban ïalap sa tang 3 minit, 4 minit ban kren, un ym lah shuh ban kren da ki kynta, namar ba la thut palat ka met. Hynrei 3 minit un kren, ka jingkylla ba mut kaba ym lah ban batai da ki briew. Tang shu ïathuh ma u ïa ka jingjia kaba u mad, bun bun ki jaw ummat ki sngewdom wat ïa ki nongïalam ri komunis ki phai noh sha U Jisu. Ka don ka mynsiem ïatiplem ha kine ki jaitbynriew ha Romania ruh. Namar ka la pynshitom sha ba palat put. Kata ka dei kaba U Jisu lyngba U Mynsiem u ai ka bor ban ïaishah. Lada phi pule shaphang ka jingim u Thomas Jones, phin peit hangto ka jingrwai Ha Khomih Un Wan Ha U Lyoh. Ka jingrwai 101 ka dei kaba u Saheb Thomas Jones u thoh. U Saheb Thomas Jones ïa kato ka jingrwai u thoh, ka da don ka jingïathuhkhana bad ka jingim jong u kaba da sngewsynei sat. Phi ba la shong bad nga ha shitom, shong bad nga ha jingpang, phi ba long ki lok ba ïaineh ha jingbeiñ ka pyrthei lang. Haba u don sha Shangpung ban phet rieh na u David Scott, ha kum kata ka por ka mem ka jong u, ka Annie Jones, ka la dei ban mad ïa ka jingïap. Kiei kiei baroh ki long ki jingshah shitom. U David Scott ryngkat ka sorkar ki la beh ïa u Thomas Jones. U Thomas Jones u kylla long u sohpdung jong ka jaitbynriew jong ngi. Dei tang namar kane ha ka jingshisha u wan shane ban ïalap ïa ka gospel. Hynrei hadien ba u ïohi ba ka sorkar phareng ïa u mawshun hangta ïa Sohra ka la khñiot beiñ eh ïa ki Khasi, kumta une u Thomas Jones um hun, u la pynïaleh da ma u bym dei ban khñiot kumne ïa ki Khasi. Hangta ka jia pynban ka thma phareng para phareng, ki ïa beh ïa u Thomas Jones, u hap ban phet rieh ïa ki khlaw Shangpung Jaintia. Ha kaba khatduh ha ka sngi ba yn tep ba kane ka yn khlad kane ka Annie Jones, u hap ban wan da lade hapdeng jingpang jingshitom. Lada ngi ïathuh shaphang ka jingim jong u ka jrong bha, hynrei lada phi kwah ban tip sa pule shaphang ka jong u. Ka khana shaphang Thomas Jones ka don ka kot. Hynrei hangne kaba sngewsynei ka long, hadien ba u la mad ïa ka jingshitom, u la duh ïa la ka jong ka ïing ka sem, u la duh ïa la ka lok kaba ïeit eh. Jngai shah beh ha ki nongshun, khlem ïing khlem sem, hangtai ha Kolkata la sumar. Ha khmih u wan ha u lyoh bneng, mynta kan tiew nam ïa u. U Blei u la ai ka jingïaishah, ka jingkhlaiñ. Ha ka ktien jong U Blei ngin shem ba u Serubabel, ka ktien U Trai ka ong ha u, ym da u paid ïapom, lymne da ka bor, hynrei da u Mynsiem jong nga, ong U Trai ki paid. Bad kata kein ka dei ka jingïaleh kaba khlem ka bor, khlem uno uno u paid ïapom, hynrei da ka bor Mynsiem. U ïaleh ïa ka jingeh, u shah ïa ka jingeh, bad u long uba khlaiñ ban ïashah. Bad ka ktien jong U Blei ruh ka la dep kren shai ba lada u Mynsiem u don ha nga bad ha phi, un pynlong ban ïaishah. Phin pule Galatia shaphang ki soh mynsiem, ka jingïaishah, ka jingïaishah ka don. Hangto ka bynta kaba u Mynsiem u long ka jingïaishah, kaba mut lymda ngim don ïa ka jingïaishah, mynta ka jingpynshitom beiñ ïa ki Khristan ka la long, ka la sdang. Wat ha ri India jong ngi, katno phew tylli ki ïingmane dang mynta ka snem ki shah pynkhyllem. Kata nga dang ïa phone mynha kane bad ki Khristan na ka ri Bangladesh. Nga kylli ïa ki ha kaba nga ong ka don jingeh ne em kat kato ka jingïakhih ha Bangladesh. Ai nguh ïa U Blei ba ïa mynta ym pat don, ka dang don pynban ka jingïathut hapdeng ki Muslim bad ki Hindu. Hadien nangta nga ïa phone bad kito ki Khristan kiba shong shatei shapoh Cachar District kaba dei shapoh Siliguri shatei. Nga ong ka don jingeh ne em shato, namar ki don ki balang kiba nga ithuh ithaw kiba nga la ïoh ban ïa ïuh kjat. Nga la ïoh number phone kumta ter ter. Nga la pyrshang ban kylli. Ai nguh ïa U Blei ba ki dang don ka jingshongsuk. Hynrei kane kaei kaei baroh kynmaw ba U Jisu u la dep ong, haba ngi ïa ma pyrthei ngin ym mad tang ïa ka jingsuk, ngin sa mad ïa ka jingeh. Ym ka jingsuk hynrei ka wait, ong ka ktien jong U Blei. Kaei kaba ngi donkam ha kine ki sngi, lyngba kine kiba u Mynsiem u long ka bor, ka long sa tang ba ngin duwai ïa lade ha khmat U Blei kum u David. Hapdeng ka jingtlot kaba ngi ïa im man ka sngi, hapdeng ka jingim kaba ngi ïa im bunsien, lehse kumne ngi ïa nia, ngi ïa dom, ngi ïa aw, kumne ngi ïa kynduh ka ktien ka thylliej, ngi ïa bishni kumne ter ter. Namar nga shait lap ha ka jingim Khristan ka jingïabun ktien hangne hangtai kam tu. Hooid, ngi ïa im man ka sngi, ym lah ban bit ban biang. Hynrei u Mynsiem jong U Blei ïa kane ka janmiet, ko para bangeit ba ïeit, ngan ong ïa phi tang kane kawei, ba u kwah ïa nga bad ïa phi ban phai kum u David. Hadien ba u David u la hap ha ki jingsniew, u la phai sha U Blei, u la ïam, u la lynñiar, u da ïaroh pat ïa U Blei hadien. Kane ka dei ka janmiet kaba ngin sa ïoh ruh ban leit ha ka jingduwai lang ka jong ngi. Bad kaei kaba nga mut ban ong shuwa ba ngin ïa leit lang ha ka jingduwai, wat nym pyneh ïa ka dohnud ka jong ngi ha kito ki jingïania kiba man ka sngi.